Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Wat la ka don kane ka jingkhang shnong ba shipor lane ka lockdown, hynrei la ïohi ba bun tylli ki trok kiba ïaid ha surok Shillong Bypass, bad kine ki trok ki dei kiba wan na ka thaiñ Jowai bad leit sha Ri Bhoi. Hadien ba la ïohi ba ki don bun tylli ki trok kiba ïaid ha surok, ka kynhun jong ka Batesi TV ka la leit ban ïakynduh ïa ki briew kiba pynïaid ïa ka toll gate kaba don ha Diengpasoh ban shim jingkheiñ bad ban tip katno tylli ki kali ki ïaid ha ka shisngi. Haba ïakren bad uwei na ki cashier jong kane ka toll gate, u Lalit Kumar Vyas, u la ïathuh ba la plie ïa ka toll gate naduh ka shiteng synñia jong ka 20 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020. Bad naduh ba la plie biang ïa ka toll gate, ki kali kiba ïaid ha surok ki long kumba 25 haduh 30% haba ïanujor bad ki por ba mynshuwa. U la ïathuh ruh ba ki don kumba 1000 haduh 1500 tylli ki kali kiba ïaid hapoh ka 24 kynta. Bad kiba bun ki kali ki dei ki trok kiba kit jingkit kiba la don ruh ïa ki car pass. Bihar, UP, Punjab. Toll 20 तारीख को रात्रि में 12 बजे। गाड़ी पहले से बहुत गाड़ी कम है, 25 से 30% गाड़ी चल रही है। टोटल गाड़ी 1000 से 1500 गाड़ी है। ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी ट्रक ही चल रही है और उसके 24 घंटे में 20-25 कार निकलती है। कार पास, कर्फ्यू पास वाली गाड़ी निकलती है 24 घंटे में। गाड़ी तो लोकल ही होती है, कर्फ्यू पास की गाड़ी लोकल ही होती है। देखा वो जेके क्या क्या? नहीं, जेके की गाड़ी है, लेकिन कई फर्में इधर जो बाहर की काम करती है ना लोकल, इसमें लोकल एरिया में, जैसे सीमेंट फैक्ट्री है, कोई पेट्रोल है, तो वो फर्म बाहर की है, गाड़ी भी बाहर के नंबर की, लेकिन उसका काम लोकल में है, इसलिए वो नंबर बाहर की होती है।